kubor nakaslem jong unong san Hima. Banbut renti ya ko hukum ka balapan mi dak sarkar Meghalaya bat ban pendam no ya ko hukum jong kani ko office ka balapan mi haswa kata da ka jing thumu ban ya da ya ka sok san jong pat ba lapan mi da ka wei pat ko hukum ka badan ni ki Kyndon ka bai de ka jing ai jing bet ban Pynlong ya ki jing ya kop Khwai do kha ki ba ha po ka jing khmi jong ki bor Sanchar district ka West Khasi Hills district ha kerwo ku bor bala pha lo ong ba kinu ki riu shimet ani ki Kyndon ki seng bat ki wei ki di ban buat renti bat ko ngo i gini ki jing betha ki bala kedau kata tang deputy commissioner ko West Khasi Hills district Nongstan ubadan ka bor bat ubala ban ai jing bet na ka Bynta ban Pynlong ki kinu ki jing ko Khwai do kha ki ba ha po West Khasi Hills district sho lo ong ru ba kinu ki riu shimet ki Kyndon ki seng bat ki wei ki ba kwa ban Pynlong ki jing ko Khwai do kha ki di ban pendap pura ya ki application form Ryngkat bat kini ki Kyndon kam man pen Shah ya kita ki jingkar pat jongki loong ru badai ban yo ya clearance certificate na superintendent of police ko West Khasi Hills district Nongstan kabadan ki jing tho kum ka tarik bat ka por ban Pynlong ki jing ko ka jing he jing ret jo ka pung ka de ban don ka jaka pnyang kali ka Biang Ryngkat ki volunteer ba yo jing hikai karu company kali ka bajanai bat ban nom don kanu ka huri hura ha ka por ba Pynlong ye ka jing ko Khwai do kha Nangta ke NOC no Superintendent of Taxes West Khasi Hills District Nongstan kat kom ka shithi ka balapan mi do Commissioner of Taxes ka sarkar Meghalaya sho ke NOC no SEEEPWD Roads West Khasi Hills District lada kata ka jaka ban Pynlong ye ka ji ko Khwai do kha ka jingai komba sunspark meter na surap highway la ni surap PWD ke NOC no sodar snong ni rang ba snong ke NOC no trai pung lada de ka pung cement ke NOC na kibor badai khmi ladaja badai kapung lani kanan patba ke NOC usor dasnong nirang ba snong batna ka KHADC ladaja ba kadai ka wa patba ke NOC no Superintendent of Fisheries West Khasi Hills District Nongstan ke NOC no SEEEPHE bat DSBM West Khasi Hills District nakabanta ki jaka de chabar kum ka solid plastic waste bat bio toilet kakarwa kubor ka ongru ba kinong Pynlong yi jing ko Khwai do kha laki de kiriu shimet ki Kyndon ki seng bat ki wei ki di ban pentik kana ba ki de ban bread bahai ki jabo ki bami na ki plastik ki jaka lit penje bat jaka lit bar ki ba paka ban khang persha ya ka jing de kiat bat khalai ha ka jaka ba Pynlong ya ka jing ko Khwai do kha bat ban pen biang ru i dawai da shin yo don ki ba kempang sho la ong ru ba ki application form ki bala biang pura de ban lit thap am duna ya ka nyosngi haswa ban Pynlong ya ki jing ko Khwai do kha ki form ki badon jing bakla bat ki bat tap dunai ka nyosngi shwaban Pynlong ki jing ko Khwai do kha kin sha kan tat nyo ka kerwo khubor ko ongru bakini ki Kyndon ki bat thamai kan trai kam no kum ni tat hadu banda pen mi da ko wei pat ko hukum